Ka Assembly Committee on Empowerment of Women ha ka jelang ka bapulong bat ki officer rangba chongkatna ka koit ka khiah kalabu jingkili ya kate katnat ba kumnu ki nos ba doktor ki ba armet ki danghap ban nei trei wat hadian ka jingpentip ka walapun bana ha ka khatnyu trei ujumang arjar arpuai na katnat personal kalau ong ba kiba armet kim don kam ban nei trei hapdeng kani ka khlam covid-19 kani ka jingkili kami na ka jingklat no jong ka wei ka nos manisha turnia hapdeng ka jing armet ka jinge kendu bat kilat phatai kubor uba himela sangpliang ubalong umle ka mausram kumju ru urkhot ka komiti ulai thu ba ha ka jelang ulabu ya ka jingkli ba kumnu kani ka tanan ka khlamburam ya kani ka jingpentep badai man kanthub ikinong trei ka tanan ka koit ka khiah shushu ulai thu ba na ka jingyo jingtep kidan palat laispa kinong trei ka tanan ka koit ka khiah kiba armet ha kani ka por kiba wan ban trei bat ulakan thoru ya ka tanan ka koit ka khiah ba khlam shem la buram ya ka jingpentep bat menta ka de ka kamram jengki ban pensai pai ba halor ka to ka notification ka ba ai na ka personal department ba ong ba kibriu ki bodon jing dunah ke department ba kibriu ki ba armet kim bet ban lek trei akapor jong covid pandemic menta te ba ong gumta nakaliang ka committee ni ngilaya Bu Ahmad UDHS ba du principal secretary health palada ka dei gumta e gadao ba kini ginos ki ba armet idang lek ban trei aki hospital bakani ko order na ka personal department kalami nado ukhat nyu tari ubnai me arpoe te lada kalong ta nge ka jingkali nakaliang ka committee ya ka sarkar kalong pahato kani ka order ka dei tang ikiwei ki batre po sarkar like no iki health department ne kala kentup lang ya ka health department andre ha ka to ko order ka bangang malasam ya ka copy jo ka order cha i madam chairperson bangalayo na personal department nashem ba hangto ki shuong be salansar ya ki briu badon jingduna ha ki department bat ya ki kentai ki longkmi ki ba armet te lada kalong gumta kata kamut la kentup lang ya ki health workers ya ki staff nurse ya ki doktor kumta terter ki ba armet te ka order na ka sarkar kalong ba ide ban long exempted from work but lada don't come in trei na yeng te kalawara kum kata ka jingkren na kaliang UDHS ba uong ni haka survey jo ulap kumbas lais pa ngut kidon kinong trei apo ka health department kiba armet plus 300 kumbalong plus 300 plus pala lais pa ngut kidon kilongkmi kiba don hakajing armet jongki kumbalong menta hakani kapor bat kibawan ban trei te kata gamot ka health department kamshum burom ya ka order kabawan na ka sarkar te nakaliang ka committee ngiladawa ya ka health department bakan ai ka jing punshai kumno kinle lani ato bakin in kongo ya ka order ka sarkar ne kinya la ka jong ka pamya jongki Andre ijingjia jong akajing klatno jong inos manisha turnia kadei kajing armet jong i bopli akajing armet jong i ilalit ban perform ki duty jong i akajing shisha ila de ban shushong no ayeng ban la shim naka shuti katkum gani ka order bawan personal department e mentangi kwa baka health department ka debat pensyai kan le kumno ya kan